hagaban kong hagakum gani kapur na khot lang ingi baroh lang sakani kajing sakri kajingi U Blei hagani kano phai jong gani kasni na khot na do ki nong sharai be jingi kirang ba balang kilong keme kilong pa ki samla mat baroh kat kibala bandon hagani kapur nga walam ru yaga jingai U Blei naga balang nang tayo na po kanton masar hagaba manging yelong sipara yemi naga jo kakame kabalang pun muri mangidon ru hagajo ke district yelong sipara U Trai bat sikur hagajinget kumta nginget U Blei unyalam ingi yakni kapur baroh kajing sakri kajing U Blei naruk basdang harga wai no jongka siapa nginya sikmat tungenya pendem kajing duai U Blei belum pa jingi babneng kaburam kajingu kalong hingga kerteng em kabadon bortam kajome Yangu yami U Blei bamela ayangi kaniga sngi kawapangan shit ruem kriat ruem karwi kabait kijangi kamamela bo yangi hakini ki lom kiwei tenan hadin jong ki kyrkhu slap baroh simet ngio pat ini sngi kawakrau bakentang Kabalong ka sngi kajing job tiaw ka jome ku try. Kabang iyo kumaniban siyang tight nagi kambaro. Magin perlut ini ka sngi. Magin pelet jimut. Hagaway day ba kajing sakri kajing iyame. Hagabas dang kumni U Blei. Iwat ika board jome. Iwat ika jilam ka jome. Iwat ika khmat ka jome. Yat mame haswa. Hidwaya kendra be men kyrkhu ki baroh kibangi sayo man pendap hakani ka por nadu ki jingwai ka ba pule ka tien ka jome pat kham tam me ka khubor ka ba ma me man kren hapreng jingi hani ka por ka buram ka jingro baroh ni aishame lengba juni ka por sngo ingin magi pan Haga keteng Jesus Christ U Trai jengi. Amen. Ngene sedang yang ni jeng sakri jeng U Blei dak jirwai ke wal lai spa kendai pun riu. Ka jirwai ke wal lai spa kendai pun riu. Ngen tur ngin siap ting us usap prang ka ding bat ka ngin syak makin kang pan senyat bat buram bat nong ngene yo. Ubat unong bisyar halendat jongkil o kajirwai balai spa kendai pun riu baroh saw tuli kit khot Ngin tung ngin sham ting us usha prang ka ting ban ka ngin sha ba kin kan ban singan ban pu rom ban nong ngin ya yo ubat unong bi shar halen that would all ngin tur saka jing yale ngin tur saka jing yale ngin tur saka jing yale
shisha Nhân sa chong Ding po na ban chen Cha da shisha ken ban Mun ba na kum ki Ta hu chi su la ban Ba lui lui ba jem Nut usha la kishlei La ken tang temen Takashi tom pertei Ngien tor shaka jing ya le Ngien tor shaka jing ya le Ngien tor shaka jing ya le Da shisha Ngien sa chong This sao trong cô trên Chào tu yang ban ya le Ngan yi yang ha pu Deng ngam ting ngam ba bi Kamen sim ka jo Nga tu sho kan ba mong U trai u la weng Ya ka bi ka ba ton Ngien tur sha ka ching Ya le Ngien tur sha ka ching Ya le Ngien tur sha ka ching Ya le Da shisha Ngien sa chong Timen ta lasting Ka ting na pangan pa La chem ki ching shi Tom ban ri wai nga la Nga ku men ka to Nun nga sung men sim hi Ban bun ya uji Su shalom kalpari Ngien tur shaka ting ya le Ngien tur shaka ting ya le Ngien tur shaka ting ya le Da shisha Ngien sa chong Cái chính Pulen các tiên U Blei Hakni cái Paul cái long Naga City saki Hebru Cái nong cái bạc kiwei Cái khot cái bên kong Cái bạc ar cái bên rêu Naga City saki Nongkren Cái nong cái ship hole Cái khot cái bạc Kharnaior Cái tiên cái ông cung này Thế cái Jingiaseng Cái long cái ta Cái Jingiaseng Sngi Ya kita kiwei Cái bangeit kermen Cái ta cái Jing tên jo Ya kita kiwei Cái bom yo Namar hakka La pla babha Ya kita cái apartment Jong cái Jingiaseng Henry klam cái Jingiaseng Mla ban pen so bha U Blei Namar cái day yo ta bo na jan U Blei Ban ngej bo don Paru long ba ai nong Ya kita Cái bo wat yo Kum ta Thì cái Jingiaseng cái ja Để cái sngeu Bắt cái ta cái sngeu Daga tin Cái jong U Blei keng U Blei kyrkhu cái boleh bagi saya skor Jika tin cái khot cái jong Tengin ya pha U Blei jing duai
Kok pa jungi bab neng long bo khoi ka kar teng ka jome wan ka hima jome long ka mon jome haga kim do kum bab neng long ka mon jome au blei hap deng jongi hagane ka por au blei melong blei jong Abraham Oblong pa jong jingei Blei jong Isaac Ublei jong Jacob Ublei ubat yaga jutang balu bapendap yaga jing kular balu belakir kuru yau sembah jong Abraham kumki klor ke sahid beneng kalu siap karo duriau hakar rinong wei hakar ri ke jinglong rau hakar ri Egypt hau blei ni duai banga duai hakmat jome hakar ni go boru kum jo mamanis nei mamen kyrkhu yala ke jong go balang kamamela seng kamamela thong hakar ni ke dong hakar ni ke jaka Nongkren I ini balang hang ni buat Mawroh hakil yang baroh hakajinong kiwei hakajinya par hakajingai hakajinong shitli hakajing shakri hakajing ki yame kyrkhu U Blei nado ki nong sharai kibamela khot ka kam ka jome Pastor jungi Balang sim laban don hakani ko boru kyrkhu igirang ba balang kimamela khot ya kiru kibalong inong trai ka kam ke jome kyrkhu ki para bangeit ikilong kume ikilong pa yaki khon samla jong ka balang hapdeng kini ki sgi ki por ki ba mat ki ba dap laga jingyale nan kyrkhu U Blei yaga jingiseng kintei yaga jingiseng samla yaga jingiseng duki khina kinong yalam kinong kirkam jong kini ki jingiseng nan penchai bor ma me U Blei Makinang roy, kinang yai shaprang, makinang la, manang rai kalamai ka gospel, ka jome, kam shidrong, but kam shidrong. Drive it, may you igi, hakanigo por kum bangilong, yimla man buri, nakmat jome, melong blay ba dap ikijika baroh, Bagi kemat jomai kong geding, drive ilong tang ki breu ki berduna, ki berdap lagi jing bakla, ni pan mam nak kemat jomai, hakani ko por, ni kerpat, ya ka jing don ka jomai try, ya ka jing lam ka jomai, ya ka jing shakri ka jongi, naman ngitep bakla mame. Yam la male ay ru kyrkhu na magata U Blei yaga por basa baro jogani ka jing shakri ka jungi yame kyrkhu U Blei lo jong shakri barat jome ubamla khot ka kam ka jome ubamla berman pen yang ru hakani ka por to pen shai bor mame tu pen slap me try, atu persat ke ding blai ke jome try, kiai baroh, kibangin yo hari yo por, pas setang sibir por ngin saya snow, ika kubor ke ter ke jome, ni don kam try ke ten jome, hakaba kom gini ke sgi, namar bu beri la man tang lo pu. Henry ka tien baroh, kama mino nagi sentur ka
ke jome au blei kyrkhu yo balang jome ni por pen kreba me trai ki don nor ki jungi hegi tendong skor ke jungi magen sap iga ktin ke jome ni shu I T.Bn me trai ya ka por basa baroh haga jingalam ke jome au blei to sngo blei ya ke jingo ya ke jingkel pat ya ke jingduai naman ngi ngo ngi dang ngi pan ki ni baroh haga ke teng trai rong no pen emba ngi Jesus Christ amen tering por ngi jaban pendap shua ki kam jong ka balang Hagani ke por ngin yo no bandrum ye ki jing aingo hadin balade bandrum ye ki iger pad iwei irang ba jong ka balang I Mr. H.P.C.M. in subha ban duai ban pengentang ye ki jing aingo Dani duai long ka jing aingo bar ka jing penan borom ia ka kerteng ka bakrau bor ka badan bor bar ka kerteng ka badap tak chi snei ngai ngo em he au blei amar ka ni ka por ka bakentang ha ka bang yo e ka ban wan ban syakri me ha ka ne ka yeng ka jong me si por ngila yo e ban ruai I ching ruai sim sim ngila yo ngoro e ka jing pole e ka ktien ka jong me bat ki ching duai bat sa sibet bor ni yo sngo ya ka kubor na syakri jome isnai au blei yak ban kyrkhu kanang habangin mi na ki yeng ka jome in yo ya ka jingsem ka basngewbha ha ka donut ka jongi ni duai na menta syakri jome demen basan ya ka bamalawan lam ha ka ne ka por ban yo benta na ka kubor ka ktin ka jome isnai au blei ban kyrkhu u baki eke iba baroh ki bami nak sentur ke jong ki long sisa kita ki jingbam ki bakin jam sim na benta ke jingim ke jong ni duai ro agane por au blei ya bamen kyrkhu ye kini ki jing aingu ki jong ni ki bangi wan ra khamat jong me isnai atrai ya ban pediang ban pen kentang ber kyrkhu ye ki kenang sya bakanu kanu ke balang ke penen kam bat ban pa skibor ki balang ki bakam hajrong kan long na benta ban pen krau ka kam ka jong me hakari jongi bat kum joru kiwei pat ki jaka ki bakak tin ka jong me kam pat yo benta isnei ban kyrkhu ka por ka brangsa bat isnei ru yangi hakne ka por na bak teng ka jong jisu duai amen shua mengin poi sekawai pat ke benta mengin sngewbha skor ke ktin U Blei ngirwai ke jirwai ke basispa arpunyo ke jirwai ke basispa arpunyo ko men sem ke jing pen thamai a hier de ke bor bakra pendoru ke bot usoitan kajing sneu ngi to lao yekal airbeneng atrai to pha yeki nong pop ban penem angin sngo ka tien ka jome isnei ken ra angin em kumto bro adli khot ka jirwai ka shispa arpunyo sim ka ching pen them mai ayarda ka por ba krau penduru kamput usoitan ka ching sniu nangi tulau ya kal neng a try to pa
ยาคีน้องปองบ้านเป็นเอ็มอาเงินสงบกักทินข้าจงมีอีสในเกินรัดอาเงินเอ็มเร่งการบ้านกิชากรีจงมีพาลุเมนสิมบันยาเทรทุเป็นเกินดูยากินน้องปองเป็นเป้าลากาจิงไอเอยากิเมนสิมจงอีเมนตาทุเป็นชายอาทรายบาบาอาเงินมากาจิงอีจงมีลำยางีชากาดิมพนา Kita berpesan Balang ki kepa jeng ke balang irang bak balang kilong kebe kilong kepa kisamla kentei ba cendang bagi para bangai baroh kat kibala bandon hagani ko por ngai ku blei thi haga kerteng ba em haga kerteng ba don bortam kajung try belum nompen em ba e jengi u Jesus Christ ngapen pauru kajing sngongo yapi ka balang hangne balang ba jung ka program committee pilai bet ban ai hanga yakani ka benta toy nge soban ong ba ngam solong u bet kat yakani ka benta ka kam ka kraw ban yeng hakani ka jeka ka khot ka kentang ka jung U Blei ngam la ru kham la pen pau ka jing sngongo ka bakir pang hakani ka por nagam tai tumsan I Blei ka sono ibula long kom u henman jonga lai busan ba sau phosem menchua nye don lang te po phun muri ibula hikai ibula sneng ibula pen bet yanga hagi ba bon ki benta bangala ban long kumne ka mangalong hakani ko por yana yadan bentaru hagi por ki ban menchua haga Jingiaseng Sngi U Trai po Mawroh haga Jingiaseng Sngi mai kumunong yalam mga kumunong bot unong raben unong lom jiango pat kiwei pat ki parok samla nagani ka balang nang ni po Mawroh nga sobat ong ba mapi ka balang Mawroh hangni pilong ki bala kyrkhu daging priya ka jong U Blei bau Blei la penlong ya itu memesan I Blei kasono bari rang ba balang imestad Blei ramsdam makin jadon ka lembat pi kan ga jaka mangangai kalong ka jing kyrkhu ya pi ka balang hangni bat kham tam haga Jingiaseng samla haga Jingiaseng khna marwat hapleng jong ki long kmero umla klem da kin mau yakito ki por ki bola leino ki samla kin thei ba chenrang ki leidan benta hagi ki por banga ngai hakani ki por pilalong kita ki long kepa balang kilong keme balang banga ngai loi go bon prenju pi tho yanga ten rei na se la ban don run prenju pi bomla chuban kin mau le ban I tho naman kala kala ka khliek la long kumne ka met la long kumne daw yu sitom bagi khmat lo ngami isyo la ngam dei khmat ngamla chuban prekat
ten na kalong kumno ru ngas ngo palat U Blei mula penlong yang kumne kumangalong hadok ni por kam tambu pen yo yang yakabokum ni por bangala punya don dekat lembat pi hakane ke jing syakri bangsa mi kubur naga ketien ke jing Blei mensyua ke balang jopi pila khot inga arpnyo trek Blei match arajasan haka Jingiaseng Istar sipo chitang mestap haka yemane hangte tu yemane temporary nama ba pinang isna ini yemane ngam julak klet ia ke tu por bat sashi sen pat pila biang ia ke benta haka ni ke kuatar haka ni sisa ke program ke jonga kedai hau bunai Jun khat kendai trek ka balong ru ka singkirpang ka hospital Sunday hak ba masen yo ega program ngala pen kre ega kubor ka jonga ka ba yadei bat ka te gesngi te mat kam dei ka bentai nga hang te mat ka benta jonga ka dei hakani ka sngi bat kum tang la pen ko ngo haba la phoninga dai tumsan kasono ban shim yang ni benta kan Nongkren nak tien U Blei kamang kuat ban bo kum ke jingas lok hagri ke por kalong nak city seki Hebru ka lenong ka bakhat ka khot ka ban kong kabong kum ni nawa kum ta mangiru haba ke tau ya lagi dol o kisaki kane tunginya berat no yang kita penuh baroh bat yang kita kepop kabasai no hangi tunginya pet yang kita yaisha yang kita ya pet thong kabala bo hak mat jongi kata kalong norem yang ketien ke U Blei maka kubur kalong ul o kisaki kane ubla ker tawyar yagi we uni ul o kisaki ubla ker tawyar yagi uni ul o kisaki ulong shipenta ka dur ke U Blei ka physical officer ka dur ke U Blei ka bor ke U Blei ka santi ke U Blei ki kamba ki U Blei ulale ki balong kumutaul o kisaki ikin ma kuno U Blei ulayan lam ki kon Israel nakari Egypt sekari kanan dauri shol o mensngi ban yang amnti ki bagian tip yang nanti ke bagi ban yai bagian poi sakata thong bagian poi sekari kanan hendrai uniul o simlalong tau Richard o bailam nanti ulang long ru tau Richard uba kershan ki ubaya daya ki ubaya ka ki na kinom shon uri Richard o kapan Paul ya kajing don ka kajing U Blei bar ki kon Israel bar kum ta ki kon Israel ki so shlor ban ya shprang hak ta kajing ya nanti ka jungki namar U Blei udah nasenda jongki ikin mau yang thma ba kabar khat kendai spa lai po kendai khat kendai spa sahusan ki jet thma jo ki Japan ki lamot ban berat bom ter bom ni ri ke jingi ai tho ingi ba ul o berban ula ka ni ri ke jingi bat kala lai phai no une ulo ulong kajing don kajing Blei kajing ka kajing Blei yakni ri ka be kajing hendrai uni ulo kisaki yakabang pule hakni ke por ukam thau yakal lenong ke khatwei baroh kawai ke city seki Hebru yakabala tho hangne yakita
Kiriu crowd jong ka jinget. Pergi kamba kiba crowd. Kiba ima, kiba I.T.Bn, kiba kyrkhu, kiba U Blei ulale. Kiba long kemul o kisaki. Naga menta jongi hadua menta. Kiba mangiru. Ni sos kam how ni U Blei. Pergi nom don jing ada tian ye. Nginya pe hak ni opor kat tu kan ni. Kendiat ya kita ki real crowd. Juga jinget ki kamba. Kiba crowd boleh le. Ye kalau tho hak ni city ki Hebru kalau nong ka ba khatwei. Kat khot mar khundai kong kumni. Te da ka jinget kila le ling ba ya kita ka duriau basau. Kumbana ringkau. Ya ka ba ba kita ki nong Egypt kila persaman be kila yap jelop. Kani ka kran ya ka jinget ke jo Moses mat ki khon Israel ki prabang ngam don kampanye to bnia ya ka ni ja baroh na penjing itep ikin ma ho Moses mat ki khon Israel kila na persya jo tu ka duriau ka basau U Blei lo yo Moses ko Moses to ra yo to dingdo kila no ila ka ti ka jome halo jo ni ka duriau ka basau malu sa penkali ka aliang bagi khon Israel kin jam sa siliang Moses da ka jinget ula ra igakti ula sho ya kita ka duriau ka basau U Trai ula penmi ya kan mingi ka bajur ka ula be halo jo kita ka duriau baroh simit baru U Trai ula penengat ya kita ka duriau ka basau bat ya kita ki omru la penyaklat kum ki kenro bro aliang ikon Israel kem paji menoru ya ka ba kum kita ka jinja kem semla ong yo Moses ko Moses kan kini ka duriau ka basau kan satelap ingi ondangi poi hap deng jongka reida ka jingai kumangala pule mene kila jam sesiliang jong kani ka duriau ka basau da ka jinget kila ya ling ba yang kita ka duriau basau komba na ringkau hanrai penban kita ki nongsion jong ki U Blei balin shop iki ula len shop iki ula pernop iki maka kita ka duriau basau kala telap yaki baroh kata kalong ka kamba ka ba krau ka ba kyrkhu ka ba U Blei lo le ban pen pau ya ka bor ka jongu ka ba ar ka khot ka ba lai pho kong kumne da ka jinget ki kenro ka Jericho kila kelon kram onda kila yat tawir yaki henyau sngi da ka jinget ki kenro ka Jericho kila kelon kram onda kila yat tawir yaki henyau sngi kane par ka kren yaka jinget ka jong Joshua balki khon Israel U Joshua semla kali ya U Blei semla ong hato kalaban longmo bagi siat tawir nyosien yang ini nong ba Jericho bagi kenro jangka kin tua bagi job yang nong ba Jericho Henry dah kajingai ulai ka hukum iki khon Israel bagi le kumta ka kum kajing tha ka jong Blei bagi khon Israel ru kila kongo kila ya tawir yang katakan nong ba Jericho nakmala Yahshua kiba keng atiar bosa nyongol kilingdo kiba rai ki turai jubili bosa kilingdo kiba bai ke sendok ke jutang bosa upai ba ki khon Israel bagi khon Israel ru kem shamna kli ya Joshua
Wala ba kila yai tawer hado ka ski ka san ka ski ka rew ka ski ka nyo om shimran dak om shimran dien ji or pa yai kita kenro ju nong ba Jericho. Hare kila le tek ka kum ka tien ka U Blei. Kila ngap jar. Haga ski ka nyo haga ji yai tawer ka nyo. Kita ki lingdo kila put ya kita ki turoi Jubilee. Pai ba kila risa. Pergi kendok jangan ba Jericho, ku mengelap pulih mana? Kila kelon keram, kila kelon jererain. Pergi koni sural, kila job. Ya kan nong ba Jericho. Kene pat kalong kejing pula. Kaba kraw, hak mat tu ki koni sural. Kaba U Blei le, kaba pen kinyo, ya ka pertai baroh, hagato kapor. Kebalai, kat khot kebalai fly kong kumni. Kibada ka jinget, kila job no ya ki hima, kila le ya ka hok, kila yo ya ka jingkular, kila sat ya ka sentur jom kising. Kani par ka Kharnaior Daniel, pada ka jinget ka jingu, pada ka jinglong khot ka jingu. Blei ulah pai ki angel. Balasat ya kesentur jong kising. Pangang ya ini kecing jaru baroh ni akan ma. Kumno baus Darius hagatu ke janmir. Ulaya le kat bala ban pelayo Daniel nak kram jong kising. Namar kani kadi tang kecing yeshet kala kadi kecing pon ki menteri ki deputy ki link score bagi nong sensar. Namar kem syam daw ya Daniel nama ulong uba klamjing duna klamjing bakla ulang uba janai barkila thau no da koi ka an da koi ka hukum bahapo lai poski amla ban mane amla ban duai amla ban khot karpat yau no U Blei like no sim palus ema ka jing bom tep ula shon ya ka muhor kan hukum ka an ka hukum ji met bagi persya mlasyo ban penkelai kata Usiam lai hukum, ban berat ya Daniel, haga kram juga sing. Ringkat baga jing sosi, malulah keren. Ko Daniel U Blei wa ya uba meme sakri, on pen ya me, naga kram juga sing. Mada din kata, usiam lalai pai no sejeng. Usiam naga jing pai kedanot. Ndon jing pot jing tem show hakata ka mer ndon jing hawai do wai show us em la sha jing bang show watang ban babru bala om ba ka jing yo thia jmuru kala do no la sha dang step prngap ula lai kirke sakata ka kram manai pai kai bla jayo Daniel bagi kin mau ya ka jingja us em la perta nak mat jom ta kram Ko Daniel, us sakri jong U Blei ba U Blei ba mi sakri kram da pot. Nama us Darius, uye ibor itu yo Daniel. Baru tep ru ye jing kraw jong U Blei jong Daniel. Ko Daniel, U Blei ba yo ba mi sakri kram da pot. Ulla bo ban pelaj ya me nak kram jong kising. Daniel ujubab. Kos kerat. To mahala kesngi U Blei yo bang sakri ula pha yo angel jongu malasat la khang ya ka sentur jong kising namari ya ka jingkhoi la shem hanga hakmat jong u kamana khmat jong Blei bana khmat jong meru kosim Usiam la dap da kejing kemen ke bakra. Barkum tala saino yo Daniel naga da krem jagi sing. Usiam da kejing bitar ke bakra ula penmi ko hukum ban khot ya gitu ki nong mudui ya gitu ki nong setkala malo ra ki baroh hangta malo malo bread ya ki ha ka jo ko por ha ka da krem ki sing bari ki khol ki bari ki lok ki jong ki. Ka Bible ka ong ba ha ba kim pat hap ha ka try jong da krem ki sing. Kising kala ngoi tali bakila khasnyam ya ka mat bila ki sing ki shro ki jom ki
kata kalong ka Jingia kaba pela yo Daniel ban kaba so shirkai ban perkhat ya kita kinong shon yo Daniel lani kinong shon yo Blei kan khot ka balai pusau pan kong kumne kila perlep ika bol jo ka ding kani ka puteng na khot ka balai pulai da ka jinget kila perlep ika bol jo ka ding bat kani pat ka kren ya ka jinja ka bai dei bat ki lai ngot ki samla Hebru katau Shadrach Meshach baroh Abednego ya ka baroh ikan mau ya kani ka jinjaru kum no bos em Nebukadnezar da ka jing pitar lab ba da ka jing achra ulah hukum ban lam ya kini bro la yot hakmat jumu baula ong ya ki Malah film tre ban mane ban dem ya kini ki Blei jonga bani kita dur Blei ser bani kita dur Blei thau pada ka ser ngen berat ya pia ke juga por hakal lawarding kabathang rahem ke jingjubab tu kini ki laigot kong kiong kos em kenrat nyem dan kam bagi jubab ya be ke por lada ka langkum taru U Blei yo bangi sakri ula berpelai lagi nak kata ding keberhem bat nak ti jong meru kusem balana kam langkum taru dan lady nyenom tre ban mane ban dem yaki Blei jome bat itu ka dor Blei kepada gaksiar ka Bible kaya thuo ba anda kumta la pendap yo siem Nebukadnezar da ka jing bitar lep baka dor jo siem kala persya ya kini layut baru la ai ko hukum banang pensyet syo banang perhem syo itu keding sanyosya baru ai ko hukum ya kita kisipai kiba klain bor balaong kila te kila kum ya kini layut badjan kop badjan spong bad patalon kumto kumaki kilong bala berat yaki syakataka gram syakataka lawarding the Bible kong namal baka hukum kayong siyam kala kyrkhu palat namal kajing kelang jong kita keding baroh kita ki bala berat yaki kita ki layut kila yayap baroh hari ki mau pela kalong kini ki layut hang tai hakal lawarding kabala thang rem kiai kai kiai pangat us em Nebukadnezar ulakin get baulai yang nang ta kunuk ta wong hatong im simla berat layut yaki bala kum kumno yi kiai lai lot hapre ni ta ding bakiai pangat bakiai kai badio tau wei wasari le I kumutu kon yaki Blei kata kalong ka bor ke U Blei kaba ula ban le kaba ula ban penpau na kamata kita ki bangeit shisha hau Blei ki bala ban yaine wala daing jing jing jo ki ba e badayang taru bangin sayo I ka bor ba ka khmat ka U Blei kani ka jing ja kala pin khin yo siem Nebukadnezar bari ka hima Babylon baroh kiwei kini kinjat kilong kita kiriu krau jong ka jingai bagi kamba kiba U Blei ulale kiba long kom taul o ki sakhi uba ke tawiarangi uba yang hado menta ban pentep ban penken ma lagi U Blei uba kumno yi sakri what a mighty God we serve U Blei ong ha kitab Jeremiah nong balai puar kad khot mar nyo hak mi kanong try Blei ka dobro don ka bablaban nga baru Jeremiah wang ka jok lanong kad khot ka bakhanyo a try U Blei hak mi mana thau ya ka neng ma ka khno ya ka borba ka jome ba ka sangti ka khne ka jome don on don kai kai ru ka bomla hame U Blei kali don ka bomla ban nga
Jeremiah ong I'm done ka ai ka ru ka bamla ban me. Kadon ka jing why ka ong kum ne. Is there anything too hard for the Lord? Is there anything impossible for the Lord? Nothing too hard, nothing impossible. Beyond the border. I'm done ka I'm done ka bamla. Sa pala jong port beyond the border. Pala jika bangi community U Blei ula ban le. Yaki kamba ki jongu. Hebru khalai ka khalba pra. Kak te jule ka ong kum ne. U Blei yo bangi sakri ulong ujo U Blei menen menta. Bachudo ki bom jukut. Utau de U Blei jongi. Ujo hado mentaru. Bachudo ki bom jukut. Ka kitab jing keng kalong ka atulai ka khot ka khat khandai ka ong. U Blei om lam U Blei bon lam ler. Lam le U khol U Blei. Bon kala ka mot yak bolo ong num le. Yak bolo gran num pendap. Malaki lai lunong U Blei ong. Namar nga U Trai ngam ju kala. Namar kata keng om shimla bam do no api. Ko phi ki khon jong Jacob. Exodus kimong balai kat khot ka ba khat sao. U Blei open I to yaladi how Moses bagi khon Israel. Baluang ngalong ubangalong. I am as I am. Ngalong ubangalong. Ngalong U Blei. U bom ju kala. Naman kata ka baron kam yagi. Kalong tang bangin su ngai. Tang bangin su kongo. Kumbalong kini ki sakri ki jong Blei. Ki bangile pet hakini ka por. Kajing ngai jom ki, kajing kongo jom ki, kalau sngewbha U Blei. Baru Blei la kyrkhu yaki. Baula ken tie kiru hakan nam bal haka burom. So tanat ban perkhat ya kajing ngai jom Abraham, the father of faith, ukpa jom kajing ngai. Ya ka bala tho haka shiti seginong rom kalong basau. Kad khot ka ar khat khandai hado ka ar huai. Lalapi puliang to pin syamba Abraham hagatu kapor ula dap shis pasnem bala ong ba kam met junguru kala telur no hanay masutanat ban perkhat yau Abraham kam met jungu kala kelas dot hanay ka cingat ka jungu kam syamba kelas dot ayai haba ukmi sa kijing kular ki jung Blei syamna lengo alta tien daga jing bangeit. Hanay ka Bible ka ong lapin klan ya u haka daga jinget bau da pendon buram ya U Blei haka karta ka basis pasnem empadon kon hanay ka jinget yu kam syamna saturno ka jinget ka ju ka nong evergreen kata ka long ka jinget ka jong uni upa jo ka jinget u Abraham. Bauda so skamru ki aka baroh ka bau Blei la kular ula banle bat ya kata la nyo ka hok kata kalong ka jinget Abraham ka ba sngewbha U Blei kata ka bull faith ka jinget ka ba scam ka jinget ka ba klein ka jinget ka ba shlur lani kata ka extraordinary faith. Kajingay kabam tu kam don kaba kom kata ki para bangeit lara mangaban mapiru ni don ni ball faith ki extraordinary faith U Blei wana do ki skiru ne ya ki extraordinary miracle ki kamba ki ba phla ki ban sa jing ma jingkin ma kom ba la le men shwa un le men taru naman ba long jo U Blei U bom ju kala. Nama kumta mangiru habla ke toyar daul o ki sakhi katne katne tonginya brand no ya kita ka pop ya kita penwet baroh pai kita ka pop ka basai sno hangi kai kita ka
jing pruet kani ka jing pruet ka dei ka jing bangeit ka jing altatin ki jing sosi ki jing khuslai ki ba harukom ki jing so thach ki jing so luat ki bor jo ka do ki ba trei bor ba ya ka jing em jing ki sngi ki ba ka dayangi bangin bread no yakini baroh bat ya ka ta pop ka ba sai sno hangi dong nya phet da ka jing ya sha ya ka ta ka jing phet thong ka ba bo akmat jongi kani ka perthai ka bangin em kalong kum ka manan thma jo ka jing le ha ka jing em jing ka ba man na ka si ka ba long lu kum ka ta ka jing phet thong ka ba ka don ka thong ka don ka gol ka don ka pansiat badai tang kita kibalaban yaisha badai tang kita kibalaban yaine adu bakot dei tang kita kibanyo lai em kibanyo phong ya ka tanga pansiat ka ba U Blei ula pen kren ta junga nagam ta jungi U Blei on kyrkhu lum bagni ka khubor bangini pe barobor tang shau liul o kisaki ubadon hakri ka tien ka jong Blei bangin so shilora ka jing em jing ka mal ka singi bangin ya chaprang ha ka jing sakri ka jingi ya U Blei ka don ka kam kar hai ka don ro ka bainang ka pansiat on nang na lei nang ne ka ba troi la pen kre na ka ta jongan ta jingi bangin ai pe ru tang shau U Blei u balong u tau omnipotent God U Blei bodon bor lot halor ki ai baroh wala preng jo kijing yale ha preng jing ten jo jo kijing em wala ka dai gi bugin yai ling ba ya ko om mi ka ding U Blei u tep kham bha ya ka jing em junga ya ka jing em jong phi para bangei ko mo tep gi gi sakri ga jo U Blei ro ki bala ma ji gi e gi ten jo han rei ba ka ya ne adu ka ba kot da ka ta ka jing e U Blei ha ka por ka jo U Blei u le ki ai baro Marcos kandai ar fly kong laragi don ya ka jinget ki ai baroh kilong ki bala yo bangeit laragi don ka jinget ki ai baroh kilong ki bala yo bangeit to blen is neiban kyrkhu yakni ka khobor ko bangile sngo hakni ka por U Blei do men semo kho ju hi on pen shai bor yang hilang baroh hakni ka por bangin mi ringkat begini ke kubur ke ketien ke jauh Blei bangin em mana ke sini dah ke jing kemen ngin pendap iki kamram ke jingi ngin rikoi ya ke jing em ke jingi haki kam ke jing nanti ke jing baroh ngin ken ma yo ni o uba ke tau ya jingi uba dana senda jingi U Blei utip lot ya ke jing ya ke jing ken do ya ke jing le ke jonga ba ke jong pi U Blei long ba krau hado kata uba mla ban batai mla ban thau ya ka jing krau ka ju ki jing ya ki jing kim long em kum bang ile pe ari ka por na ka tien ka jong Blei tongin kerman scam how ni U Blei ha ka jing ya den ti ka jing hado bang ina poi se ta ka thong jong ka jing job U Blei un kyrkhu sai sien pat U Blei na kam ta ka brom jing Amen. Bila poi sekeba wai no jong ni ke jing sakri ke jing U Blei hakni ke por U Blei un kyrkhu ye ke baroh ki bangile yo ban pendap naro ki jing wai ke ba pule ka tien U Blei pat kham tam ke khobor ka tien ke U Blei U Blei un kyrkhu kar pang ya phi ki para bangai be baroh un kyrkhu ka balang baroh ke wei kham tam ke ka kam ka ba krau ka ba phi don akmat ban jit sa sien par ki nong sharai ba phi nang yo shu ki nong sharai ki banya tre ki banya kit ki banya ba ki sendok ki jutang ka jong trai U Blei un kyrkhu ya ka balang jong fiang ni baroh ka wei hagi benta baroh nginya pruai no yang ni ji seng da ka jirwa ki ba lai spa nre pusan ka jirwa ki ba lai spa nre pusan nakot kilom jo kaji shai sipai kristan tumi tutor syafrang sya jingele kat bas sngi kadang I
sau đông trong y nông xuân cái kia là cái bò lót nghiên say nhị tép chính ngay cái lòng chính job can job lót như cái bờ thầy nhân job là cái chính ngay nhân job là cái chính ngay ô đi chính job đơn brom nhân job như cái bờ thầy bà đã điên cho những cái chính hoài ngan sekretar yai temesan Dr. Olamare Isubahaban bu hakmat U Blei jing duai ki baroh ki bangila ban pendap ri por bar in supply ru da ke jing kyrkhu penwai ka jinwai balai span ru san baroh sauli khot lem bat ka khoros là con kỳ lùng trong cả trường sai chỉ bài Christian to me Doctor Shapra sa Jingiaseng kan pas ni kadang i sao don trong mi non sun kiker là ca một luôn hen say khi tìm chính ghé cả lông chính trong căn trong luôn nhà bờ thề in trong cả ca chính in trong cả ca chính đã chính trong thân bù rõm in trong nhà ca bờ thề làm má trong nghi lòng ca chính nghi thiên trong vì lòng hoài làm in nhãn hạ su rong ca chính trong ban riêng của bờ ta chạm đã chính nghe cùng để lang thari nhãn phan chính quyền baroh đã chính nghe chính yam hi la chong long stiru yam baroh đã ca chính nghe trong đã ca chính nghe ô đã chính trong thân bù rõm nghiên trong nhà ca bờ thề can cha bà phai nông xuân y xem hạ chính ngam y xem khe nông xuân nghiêm thế sa prang nghiên tu nghiên tiếng kỳ nông xuân lên nghiên phong tục ya ca chính bên em ban bố đã chính si sa ca bờ thề lối can xa khen nhung tăng yos ngầu chính sao ba nghiên trong đã ca chính nghiên trong đã ca chính ô ta chính trong thân bù rõm nghiên trong nhà ca bờ thề kita ba trong nhà kỳ nông xuân chan công ba li on ai hấp neng hak ma trong kỳ angel cử thanh trong kỳ plasai từ na lo kỳ luôn cha trên san thôn nút ai luôn ha u in trong kỳ sĩ bài ca trên công ha cờ thành u Giêsu nghiên trong
ta ca jinge trong ta ca jinge ôn ta chính trong thân bu rom miền trong ya ca birthday Go kpa jungi mahabneng ngai ngui me ko kan rat namar ke jing don kat jong me bet ngi ne ka por yo sngo yo mat ko trai ka bor ka tin jom lo mo shak jom me ablei isne ban kyrkhu ko tra bang samino na ka ying ka ba khoi ke ba kan tang jom a trai ngin yai da ke jing ngai kat bat ka bor ka tin jom me da ka nyela mo man sim ba kho jom me ngin long kinong chop ken go da ki bor soitan bat ka pop a trai ba ngai ngui me na ma ka por ka ba khodor kyrkhu ko kan ratin shakri baroh la pandai ban ka por ba stang haru na ka por ban wai no kyrkhu kham tam ko trai ka khubor ka tin chamalo shak jama kan yo ka jaka ki donot ke man sim jangi ka trai ka long ka tawai man sim ka long ka jingma man sim ko ta ban pan khlai ni jingai jungi ka binang ya kinang imasla ka perthai kyrkhu ko kan ra lo jong shakria trai hapreng ka jing shitam ko don ko trai ula ibet ko ula me ibet man phanieng ko trai na ka por kyrkhu kham tam ka jing shakri don banai me kisi por ka banang wan nang la ban pendep ko trai ka jing mare thong ko trai yak me la jit u ko trai ko mu shakri jama nong sharai ko trai kyrkhu ka jing ka sam jo trai yak ka balang ru kan ton masara blai kinang yai na ka bor na ka por da ka jing nam ka khti ka don bor jama blai Isai ban priang ru ko tra jot kar pa jing askri rebet maap ki pop nabai kining pan gi dem tang ji sunang prem bit batura ru jing ai ka ba dap yang dap kar hayu try nong prem Jesus Christ ka jing ei ba ka ba mayan ka ba phla ka bam ju khala ka jong bleu pa ba bam ju kot lamur slob thiang ka jing man chai bor ka jing pan thamai bor ka dau bleu man sim ba khoj kina ka jing kyrkhu lai u we blei ke chong sa ban ngi kum ki khon ka bla se uspak choma ke chong sa ban kiwei pat ki bangai dan hang ne bas tlak ka berthai ki badam ba chakriyo blei em manta ba charta ba om jukot ru amen.